Nga phong ïa kane ka tupia nga sngew kum ba don hapoh jong kato ka jingrwai jong i Kyntiew Lin u nongrep hi. Khublei phi baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka video kaba thymmai jong nga, ka vlog video mynta ka sngi. Te nga kwah ban ai khublei ïa phi ïa kito baroh kiba la ïa click ïa kane ka video. Te mynta ka sngi ngi la sdang noh ban lur pynthor. Ka machine ka la poi mynnin, mynnin ki la ïoh ban trei tang khyndiat mo. Te kat mynta pat te ki la dep ïa mar shiteng hi kumto ka pynthor ka jong ngi. Te la don kumba ñiew shiteng hi, te ñiew shiteng mih na ïing te tad haduh la poi te ha pynthor jong ngi te kumto ha ki 8 baje hi. Oh. Ba khia kane ka pla phi namar ba hangne nga rah ka ja song, ka ja kaba song ha u sla kait mo. Te nangta ka kait ruh ka don hi, te nangta saw kwai saw tyrpew hi te. Arta sa ba ka ja ka dang shit, ka dang khluit. Te to ym leh leh te ngan sa ïa pyni ïa phi ïa ki scene jong kane ka video kaba mynta ka sngi. Te nga kyrpad ïa phi ban ym pat leh ïa kane ka video sa peit haduh kut kane ka video. Phin sa dang ïohi shibun ki scene kiba sngewtynnat kiba pynsngewbang ïa phi. Te dang ïai ap, dang ïai peit ïa ki video haduh na kut kane ka video mo. Phi ki lok ki wan na kitei ki lum, te ka sngi pat ka mih nangne, sngewbang nga pat peit ïa namar kane ka liang ka mih ka sngi te ha katei ka liang pat te ki mih kitei ki lok na rum jong kitei ki lum mo. Sngewbang da peit phi. Te dei ba phi peit ha reality em sngewbang ha. Te da phi peit ha mobile te ym da sngewbang eh to kata mo. Te la na ba nong mar shiteng hi ki la dep mo. Sa tong ka liang kaba ha rum te. Te uto u snar machine ki dang ïa kyrwit hangtei. Ngan leit ai kane ladu la ka kait. Ne ba duna um am, te ka long kumne. Dang pynbiang um ha kine ki bynta kaba dang sah ban lur mo. Te mynta nga mut ban leit shim plastik na te na ïing trep. Namar nga mut jied doh. Te nga mut ban thap doh ha ne u klong, tip nga ïoh katno tylli ki doh. Te sa peit ma phi shibit. Ki bun doh hangne hapoh pynthor ngi. Te kane ka liang ngi la dep sa tang kane. Te mynne ki la ïa rah ïa ka kor. Te ka sah tang kane ka liang. Dai te. Semblau de bro ba nang ther puju. Tah nga dang shu dep bam jaw mo, namar la wanrah i mei ka ja u jhur i thap ha utei u klong hangtei u phan pat ka doh sniang. Te kane ka kait kaba nga rah ma nga. Te i mei im khlem tip ruh ba rah ma nga kane, i rah sa pat kata ka sa shin nat sa ka. Dang don tu dang pom ding ïam. Phi la dep bam phi ma? Dep bam cha phi ma mei? Okay, pat dep ta bam ka shwa. Ngan rah noh ne u selfie stick jong nga. Te ba dang don ba ka cowboy hat. Ngan pyndonkam da kane. Balei kam Roni la rep ong de. De. Ha. Kynse. Kare ru ladu ni u gai ni ade ya. Nga sangeh mynta shiphang ban shong thait namar ka la don 12 baje ïa kumto mo. Te nga ruh katto katne minit ngan sa shong thait. Te nga phong ïa kane ka tupia nga sngew kum ba don hapoh jong kato ka jingrwai jong i kyntiew lin u nongrep hi. Te ka story ka long kumne, te sa sdang kata ka hali kaba hangtei, te nangta pat sdang kane hi, nangta pat kin sa leit hangtei ha pynthor jong i mei heh hangtei. Te kaba dei sa sdang kane hi, te sa shiphang hi, sa sdang kata ïa kumto ki la dep ïa tharai. Ani phi don bok ba don kane ka tupia u nongrep jong nga. Lep kumta te ka jingshit sngi kaba la ïa wai. Te sdang kane hi. Te ba ki la jan dep mynta. U hap ban shah, la sap ni sngi, la ki kam ban trei, la ban lehnoh ei. Ka don ka ot, ka don ka thung, la dei hap pynthak ba Ngi la dei ha lum, ha lynter ki saw samoi. Te namar ba la dep hangne, ngam ïoh re kawei ruh ka doh hangne, te ngan sa jied doh hangne. Te mat la ar lai tylli nga la ïoh ki tham. Tang lai tylli. Te ngan jied hangne. Te la sa ki kham bun hangne mat. Okay, te nga rah une u jhur wang na trep jong i khun jong me ha, te ngan bam bad une. Te ki doh nga ïoh tang ar lai tylli phi ka tham nangta bad uwei doh thli. Te ngan bam ja shuwa mynta namar ba la thngan. To la don ha ki 3 baje ïa, te naduh mynne ba nga bam kumto 10 shiteng ïa kumto te haduh mynta te thngan mo. Ngan bam ja shuwa mynta. Dei kane kata ka jaka kaba ngi song na ïing mo. Kti ruh pat sai ruh pat. Tip top. Ta dep shitu. Kyrwet dei. Te namar ba i mei i la sngew thait mo ban shet hangne ha khlaw te i la shet lypa na te na ïing. Te ha kumto bam beit ha u sla, song ha u sla, u jhur ha u sla, ui thiah sa. Okay. Okay. Te ka doh dang don. Dang don. Ka doh sniang bad u. Ïa to. Phan. Kumno ta ïoh phan ruh nga klet kyrteng. U khlaiñ power ha phi une u wang namar ba kham sat khyndiat. Tang ngam ju lah bam sat re haduh katta mo. Nga shu bam average beit to. Ki bun hi kiba na bhoi kiba trem ha ban bam sat mynta ne. Te nga pat da ngan nil ha ka jingbam sat mo. Te la kata ruh. Hap bam la ka bam dei. Ba. Katu sala. Ïar tu khyndu sa ïar wa. Ïar wa. Semblau de bro nang jido de. Uri, nyakor. Nyakor oi. Namar ki u ba shalin ka ban poi. Ka thung ka tep ha ki rukom bapher. U ïuh ka kti, u ïuh ka lwer. Nyap. Oi, ma. Ni peit ka cover mobile la long kumno la poi shano tip shuh re. Te ki doh kiba nga ïoh ki dei kine la jan dap hi shi plastic ah. Hi ma ha. Te pyni poh. Phi ki bun tang ki tham suda hi. Nangta utu u doh seng ne wei utu ki ong. U ïa utu eel fish ne kumno ki ong ha phareng. Te la ïoh shet shibit janmiet. Te namar ba la miet kumne, namar ba la dep sa ka lur pynthor. Te nga ruh nga la thait hi ma. Ngan pynkut noh ïa kane ka vlog video kaba mynta ka sngi, te nga kyrmen ki dang don hi kiba peit haduh kane ka minit, haduh kane ka kynta. Te lada phi peit nga ai khublei kyrpang ïa phi kito kiba peit haduh kane ka minit, haduh kane ka second. Te kane hi ngan pynkut noh ïa kane ka vlog video, nga kyrmen skhem ba phi sngewtynnat ïa kane ka video ka mo kaba mynta ka sngi. Te nga kyrmen ba ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki vlog video kiban dang wan kiba shakhmat mo. Te nga kyrpad ïa phi sngewbha ban like, ban share bad ban subscribe ïa kane ka channel ka jong phi Production. Te tad haduh ba ngin sa ïakynduh ha kiwei pat ki vlog video. Thanks for watching. Bye bye. Shalyndet ka jingshem, u nongrep ym don ba ïohi. Dei lei haba shah ñiot ka thied ka siew.